Te kublai shi boni pi ki parlok bayin mo te hakani ka por parlok bayin man ban kan shai pi man ya plu jumut bat pi knet kan sa pang ki e borok ki bangala yo sngo ki ku bor ha ki ni kisni ngawan man mi hang ne haran san na ka wei ka jingkran jong wei uba ya ka ba uta uba ngam tip ude na ngala ban song tho tang kom kran jong uthai ude na nar teng konstitusi ya ka ba ukran parshi kum ne ba pat ba ngani thui pi une uba uang ba uba arden ubju samskim uba dan ujuk samskim haka konstitusi lade kublai shibun bat ki MLA hi ba lada pisngo tho kim dei tang kinong samskim kidei kinong shna an ngan ong tang katta bat sakawai hangne hapo Meghalaya jongi dan kan nongut ki MP dan kan nongut ki MP ma naka shillong sit kan nongut ki MP udan tang wei handai ki pat ba lada lejelap election lada Henry kidon kibriu ma ndai ki pat ba kidon kibriu ki badale lejelap election hana ki hana ni you want stentia kum tang de lejelap situ ki ni tanta kijing mo do yo gani phimso tho tang ya kataru dengan chu ai pila da phimso tho shumi be chakmat ban kali ya ka ai ka ba phimso tho phim jude ban kan akstap pade haba phim tip ya ka ai ka ai dengan chu ai phi ko ba be halor ka parshi ka ba phikren ka ba phi ong lada yo lok ma shu eight klem sajan mento ayu kadai kata ka jing ong jong phi kum ta nga kubur ya kata kadai kata henry ngan ong ye phi pat ba kum ni lada ukhon jong phi un let pule doktor lada un ndap ndaw la pas doktor un sumartang ya ka ying jong phi don jing phoida ayu kain ba lada ukhon jong phi ulet pule kum uloyar henry unia sait tang na ka ying jong phi don jing phoida ayu hi udon kami banyarat yiki briew jong ka jala lada udah doktor ni lada udah uyu Henry kat utali nong mikmat ubaya da ubaya sat an pitharai supait na baitang ya ka konstitusi la jong habai tang ya ka lapangap ka badan halendet yeng jong phir phimla bani i shiri shang krem phili jo i ngachui phi nai mi shakmat ngi hangni man ta ka ni ka jala ba i jongi ka don tang ka jingklo mar sudah lada phimdan ka khmat pe ya po mobile lada umado ul apen kup ya ka khaten ki put ki phlang jong bat menta ka la pau shai lada yangi upai ba ukhen kum ki put ki phlang ya kinang lapanga plilai ula khen snan itu ithap ban ya klem po uang snan ki shong hing lada ong manga ma phi shong haying lawan penya bu dang step handai kren hi sai pan kelet dut ki bru bar khoi handai kata ka ktin kam dai ka ktin ka ba lada philong kumuta unong mi khma lada phimnang batang ban pensyai ban pensngo supai ba ya ka basng tanat ka ba haru nai kren shong no phila shukran be da ka balapla da ka balam ler ngasong samrak he ba ya ka wai ga jingkren jong ko baong hana ka jingkren jong tu madu ang leng ga bu ong hana ba utu u doktor nonglat unlit kren sikenta wadu modiru umpat yo ban kren sikenta wadu kan hiru rahul kan hiru umpat yo ban kren sikenta uta unang lat yo balatip lapa ku munang lat dari itu nang dei ro ong haoj yo balatip lapa ku munang lat tengam tip ngamla aban ai jingkhen le un kren ne em tang siteng minit pro wat hapo jela Meghalaya na ka banta ka mang tangka jong ka jela Meghalaya ro keren tang si pho minute de we bru balas lem tam pitharai ka chetheli le ka bala bu por de we phinyo ban keren kata nai keren pen be ai ru em nai keren pen be ai ru em ko mado pila dai we na ki angleng ban yalap election namar ku mado la da ulet lele kum chethe un surat kut tang ka bara sentiu kut tang ba un ra sentiu bat ba un shendur ban pen i ba ulet di sha shi jong ki kata hi ga de chik shisha ono pi wat bisa ki ai ru ha ka ba ka sarkar jong phi ko ba kala dep ngila dep ban yi upat ba un bisa ngangam wat nget yang aru pat ba shus ngap henre wat nget bisa ri ma pi dala de dala ka jong ka khmat hang ni ha jela jong ka ai ka badon kam tam kata ka di ka jing shong sup ka jing shong shang pi tharai la da wan ka jing la da wan ka thma hang ni ha jela Meghalaya jong ka nap tiang ka ba ule ba MLA jong ki kin la im tharai phinom lai im kani barok ka banang kong kadi ba phimso tho ya ka jinglong shi men shi para haying hasem la da shim janjar utu la yimi tang tu la da shim janjar tang tu mi tang utu la da kidon kirang ma rang ba ki ba mi shakman banya sait lem na ka banta jela handai bon mit ki ba mi tang banya sait bit na ka pla la de banya da ya la ka jong ka pla kolong ka ba do kata kata
Ther ngashu ong ipi tang kata bakani ka sarkar le naik mi lenti dengan sosun gitu ki samlamo ki badon sap wat mi lenti ki rot na ka sarkar namar ka sarkar kam don sap ban pejp kumba kam don sap ya ladi kam don sap ru ban pejp ngan oi pi la da shaki wi ki jelaya ki norway ki no aklim dong shna ki ba trimban shna ki ba bon ha ki sap mo hani jelame khani ki kentiu hani jelaya jong ki kentiu ra namar balai namar kim don sap ki em le jong ya ki badon ka sap bam ra kumbara kam long kumbara JCB machine kum to hani la da pim dan ya ka sampam leno e borok ki sap ki jong phi ngan shu ai phi ka issue themator but ka issue border khapot ka di ka way na ka issue ka ba shak he bhaban ya kring election henry ngan ong ye phi ba phin tre da ka jing start ko sarkar be phim dan jing start ba phin tre da ka bud phi de ka sarkar ka banuna bud phi de ka sarkar tang ban bam sap way ba pada phi de tang sarkar ban be ni ai phi daga kalat pin tre haba pim dan ya ka sak perdan pim dan jingnan start pim sing sing phang pim dan ka buj ka bor pim dan daga ndala siap lilai saka ba sabam long laklet na te laklet na kini ki bor shu ya pet hima pi pet ma ngam dan kam ban pensai ki jing chia ki jing yu barok khoj la da bakla o baruspa ki ong hana baki dai baki mi pateng nang tu nang ne ba pensai kita la da bakla o baduk pada tang ya ke distrik konsil pio daw baro shirta baro jing imban pensyoy ban pensit ban pensyat ladai kat ke jing le ka sarkar kan ni ya duk saulut baro pitharai ba ngade ngam ong re kanu sarkar ngam don kam ya kata ka sarkar ban kentiu yang namar nga na ka jinglong nang de dukan sia jonga kam la ban kentiu yang show nong tri office kan oye pi tang katna ngakwa betang ya kinu ginong mikmat ki bala ban ya dalem ki bala ban ya saitlem na ka ban ta ka ribet ka jai ban riwa ka jing song suk song ngan batang kum tahi kublai shibun kublai chi jang bye bye